Kaladan ka jingmut, pawai ka berit, aklem nang mensdang. Atiar kaladan, ndrai, sengokum badang danhi jingduna. Adan kam jing Arab, ka Jingkyrshan, aklem tip syaiban bhai. Hangta alap ya ka Chief Minister's E-Championship Challenge. Basdang ha arhajar khat khandai, ka Sorkar Jala Meghalaya, ka CMECC 6.0, amdei tang ka jingi khun, kadai ka Jaka ba Ailad ikibat Treikam Lajong. Manusnam, shispa san pungut ki shimbenta. Nang ni hinyup san mut ki yo ya chkhmat ki yo shimbenta aka program ba khandai banai. Haka incubation program jong ka prime pi yo jing yarab ba jing hikai. Hintip bat pin yo lat ban pai sha ki yo ki hat pai hap ya ki mar jong pi. Ki lat ban pin kiu ya ka kam jong pi bat kham tam a Jingkyrshan. Ban pin kiu bat yarab ya ki entrepreneur pi yo ru ya ka Jingkyrshan ya ki business grand. Ilai pusan bawan chakman yo arlak tingka pat ki saupo bawan medin yo silak tingka. Nang ni yo Jaka ban tray ya laki kam ki tiar ban yarab iphi ban kiu yo jing yarab rendeng bat ki kam legal documentation. Kalau dia kapor beladan betabat keperai na kebenta kalau we pepenai lashan. Ka CMECC 6.0 kwa bat pin pikir tang hakakam jong pi. Ka CMECC ka incubate bun ki entrepreneur na ki khat district ka jela. La pen mi bun ba ki kam bala pen kala jing em jong bara. Kidan ka jingmut ngin ai ka Jingkyrshan shimbenta haka prime. Detai paru join bidang prime bidang yang tu. Ne benta ka mustek ka manggawi ko phu ko phe.